U Ma Emlang Laloo, uba dei u kyrtong ka party Congress ha ka election MLA kaba la dep ha u snem 2023, u la sdang ban pynlum pynlang ïa ki nongkyrshan jong u na ka bynta ban ïakhun biang ïa ka election MLA ha u snem 2028. U Ma Emlang Laloo u la pynkynmaw ïa ki paidbah ba u la shongthait khlem pat dei por na ka kam kum u ophisar rangbah na ka tnat Soil and Water Conservation ka sorkar Meghalaya na ka bynta ban aiti ïa lade sha ka jingshakri paidbah. Ha ka jingkren ha ka jingïalang kaba la long ha ïing sah jong u ha ka shnong Saitsama, West Jaintia Hills, ha ka 30 tarik Jymmang, u la ai khublei ïa ki nongkyrshan jong u ba ki la kyrshan borbah ïa u ha u snem 2023 ha ka jingïakhun pyrshah ïa u Ma Sniawbhalang Dhar, da kaba la pynïoh ïa u haduh 14,846 votes, kaba dei ka vote kaba la jan poi sha ka jingjop. Hynrei u la kyntu bad kyrpad ïa ki nongkyrshan jong u ban ïaineh bad u bad ïai trei shitom, namar ka jingjop kam long shuh kaba eh ha kane ka sien ba ar, haba kheiñ dei sa tang khyndiat vote ka la don ka jingkyrmen kaba khraw ban jop. U la pynpaw ba ha ka election MLA ha u snem 2028, u la sngewthikna ba ka jingjop kan dei beit ka jong u. U la kyntu bad sneng ruh ïa ki ba kim dei ban shah pynbieit ha ka bor jong ka pisa bad ka bor jong ka jingshongshit ïeit jaitbynriew, tang na ka bynta ka myntoi lade, hynrei ban ïai shaniah ha u kum u briew uba la ih bad uba don ka jinglong rangbah bha. Wa kam ka nuksa nin wan Nartiang le nang nin chem u ma trei te nang te pat phone u te. Tau i tang phone number ka tuan ni te phone te u de ïoh u wan. Te man kini ki shnong u mem phone number ni ni te mut ïoh u. Te chem biang wa ki lok ki jor ki maya ki wa ïoh ïa lai lang. U ïoh number. Ïoh pynlum pynlang biang kamni. Pan mar ïa halor kate ka jingmut ki ïoh nga u. U ïa chem lane u phone sha phi le. Ap sa am sngew pher. U ap to wa leh khnang o. Te nga ha wa lai u sha wa sha. Chem ki lok ki jong. Kat ku chem le tong ki mai. Man ong nga daw ïa leh na. Te ong ki mai daw ïa leh ma. Kamte ba kat ki wa ïa wat ki mut ki lok ki wa hajan bha le kamte ong ki. Ha shnong le bun ki wa pyrkhat ngam ïa leh de. Te ong ki kam wan nang shisien ni bun sien shisien katto. Ka jingkhreh shitom jong ki nongkyrshan jong i, nongkyrshan jong nga katto poi 14,846 vote ïoh i. Sa ka diak ka. Kam 2,000 itu wa tam ki. Te ha kane ka kynti te nga ong wa pynlang ini la ïoh pynmynna ïa ki lok ki jor kat ku ïa wan, ku ym ïa wan le ïoh tip ki nga daw ïa leh election u 2028. Kate bun ki lok ki wa artatien ïa leh de na te daw. Te nga khut u kane ka jingïalang ïa phi ki lok ki jor, ïoh pynbna phi sha wah shaneng. Ka por le ym khlem de sa katwan ne sa shisnem shiteng eh. Te ne de ïa chem i. Nga tharai o. Kat u dep akba te da ho la luti. Ne te daw te ne ka jingmut ku wa ha khmat duh to kate. Ïoh ïa khana phi ïa ki lok ki jor. Khamtam ïa ki te ki supporter em ki main main supporter em ïoh number ki ïa wan ni. Te daw ïoh number ki daw